What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka All Meghalaya Karate Do Association ka la wan phai ïing ha ryngkat ki phew tylli ki takma na ka lympung ïalehkai 19th All India Independence Cup Karate Championship kaba la long ha New Delhi naduh ka 8 haduh ka 10 tarik Nailar. Ka AMKA lyngba u kyrwoh ka pyntip ba na ki 35 ngut ki nongjop ki la ïoh ban khur haduh 41 tylli ki takma, kata kynthup 10 tylli ki takma ksiar, 16 ki rupa bad 15 ki takma rnong ha kane ka lympung ïalehkai. Ïa ka kynhun jong ki 57 ngut ki nongïalehkai na Meghalaya, kata kynthei bad shynrang, la lam khmat da u Bah Donboklang Lyngdoh, Bah Greater E M Kharpuri bad u Bah Pynhunlang Kharbuli. Na kine ki nongïalehkai ki la don haduh hynriew ngut kiba jop mar ar tylli ki takma, katba ki 29 ngut kiwei pat ki la ïoh ban khur mar kawei ka takma. Kiba la ïoh khur ar tylli ki takma ki long Dominica Phidahun Kharbani, kawei ka takma rupa bad kawei ka takma rnong. Isaranaki Kharjana ka takma ksiar bad ka rupa, Ferrando Waniang ka takma ksiar bad rnong, Meba Pynhun Marngar ka takma rupa bad rnong, Nathaniel Levin Suting ka takma ksiar bad rupa, bad ka Zenia Rose Nongsiej ar tylli ki takma rupa. Ki 10 ngut kiba jop ïa ka takma ksiar ki kynthup ïa ka Audrella Karisa Marbaniang, Aventinus George Mylliem, Eric Banteinam Rnga, Esaranaki Kharjana, Fadrick Waniang, Fernando Waniang, Garrett Ivan Lyngdoh, Lapyntngen Mary Lamin, Nathaniel Levin Suting bad u Samuel Kurbah. Na ka liang ka AMKA ka ai ka jingkhublei ïa baroh ki nongïalehkai kiba ïoh khur takma na kane ka lympung, bad ai ruh ka jingïaroh ïa baroh ki nongïalehkai kiba la leit ban ïashim bynta naduh ka mynsiem bad halor ka jingtrei shitom ka jong ki ha baroh kane ka jingïakob.